Ki khubor bat ki jing tip ki baman la kasni hau new channel skeman su channel singa ba subscribe no menta. Ka jing je ba phla bat ki kam ba phla ki balaje hapo ka jalam Manipur. Bat ki bau blei ulapan pau bat lale kam phla hapo ka jalam Manipur. Bat kanai ka jing je bat kanai ka kam phla ka balaje hapo ka jalla ka Manipur. Ngimde su ban sya phla namar ya kanai ladep ban tho ladep ban kren lupa bat kanai ka dei kata ka jing pen urlong jong blei ya ka jing tho jong u nambar ha tin jong u ladet tho bawat ki jong ka perthei kinja no henre ka tin jonga kan ja satia lano ru bat kane menta kalawan urlong hapuk ka jalla Manipur bat kane ka jing je bafla hapuk ka jalla Manipur kalong kumba ban pendep ya kata ka jing tho ka baladep ban tho hapuk ka Bible ngimde su ban syau pla ya kane ka jing je kabalawan jia hapuk ka jalla Manipur namar na kane kadai ka jingjia ban pendep ya kata ka jingtho balap dep ban tho nadu ki hajar snem bat ki spa snem mensua hapdeng kane ka jingya kanat bat hapdeng kane ka thma ngila ban ongno bakala de ka thma ka ba kane ka jingjia hapuk ka jalla Manipur kalong ka basyau serkhe sat haduk kata kane ka je hapuk ka jalla Manipur kalaje nadu lai terik ubnai jemang mentau snem arjar phalai bat kabadang ne menta hapuk ka jalla Manipur bat menta lajan ban khanjo saubnai ei kanai ka jingji hapuk ka jalla Manipur bat sibun ba ki kam ki ba ipla bat ki ba syau thamula bat ki ba pimpat juyo i bat ki ba pimpat juyo syau kilawan banji hapuk kanai ka jalla Manipur bat kumjuru ki kam phla ki ba ublei ulale bat ulapan pa hapuk kanai ka jalla Manipur apdeng kane ka jingjia bat kane ka jinga kanat jai penriu hapuk ka jalla Manipur sibun ki ying kisem ki jaka song jaka sa jong ki bru ki balasa thang bat ki mensin ki balasa penyap halor kane ka jingjia bat kumjuru bat ki ying mani ki balasa thang da ki spa teli bat ki jaka song jaka sa jong ki bru ki kristan bat kumjuru ki la thang halor kane ka jingjia henre ka ba syau phla bat ka ba kampla ka ba ublei ulapan pa hapuk kanai ka jalla kalong ba kumba uladep ban kren bat uladep ban tho kumba hapuk ka Bible bawat la ki jong ka perthei kinja no henre ki kitin jonga kan omja satia lano ru menta kanai ka jingjia kalawan urlong bat kanai ka jingtho kala urlong hapuk ka jalla Manipur namar bawat la sa thang ki ying mane da ki spa teli bat ki ying kibriu kila sa thang hakane ka jingjia henre ngila banyo i langba kane ka video ba ka tin jong blei lane kata ka jingtho ba khui lane kata ka Bible ka klem ing satia watla ka ing na ka benta jong ki snap ba najrong henre ka klem ing lut sapo kane ka dei ka jing pendep ya kata ka jingtho bat phila ru banyo i ba kitiar kitar badon lang bat kane ka Bible kila ing lut baro henre kanai ka kitin bat ka Bible ka jong blei ka klem ing satia watla ka ing na ka benta kiba ka snap jong ka najrong henre kam chem la ing bat kanai ka dei ka jingtho bat ka jing pen i jong blei ba ka kitin jong u kalong sisya ka baim bat kanai ru ka dei ban pendep ya kata ka jingtho ladep ban tho da ki spa snem bat ki hajar snem mensua kabala tho hapuk ka Bible ngimde su ban syau phla ya kanai ka jingjia bat halor ka kanai ka kam phla bat ka bau blei ulale bat ulapan pa hapuk kanai ka jalla Manipur namar ka jing sa thang ben jong ki ying mane hapuk kanai ka jalla Manipur kalong hadu kata da ki spa teli ki ying mane kila sa thang hapuk kanai ka jingjia henre watla kata kila dusmon hadu kata ru ya ki ying mane ki jaka mane blei kila bantang henre ya ka tin jong blei kimla satia bantang kanai ka dei ka jubab sai ka bau blei ulapan pau bat ulat jubab hapuk kanai ka jalla Manipur namar ka tin jong u kalong ka baim bat ka bayane watla ki jong kanai ka perthei kinja no henre ka tin jong u kan omja satia bat kanai ka jingtho ka balatho hapuk Bible menta phila banyo i baka urlong satia hapuk kanai ka jalla Manipur ba kanai ka Bible ka klem ing satia watla ki barok badon marjan bat kanai ka Bible haka jaka babu ya kanai ka Bible kila inglut
bat kila ing khong lut baro henry kaktin jong blei kam ing satia